Ai ngo yo try gede go por ye ke jing penyo ke jing blai si sin ye gede ka kabu ye gede ka lat ka ba kraw bangan wan shifi ki kon ke jing blai ke ba bang ban snap ban shashkor ye ke tien ke jing blai ngapreng su bha ye fi gede go por hang no ha do pi don pi pe pe shashkor ye ke tien ke jing blai plem yo ban ker khu ye fi gede go por plem yo ban ai bon ye fi gede go por ngaget kan ke tien kan long ke jingkel khu ke ba kraw ye ke jing go jupi bat kan ai men sim shikade ye pi kum ki long kemi ki long kpa ki khon kan the ban chrang jo ke yeng ke sam ke jupi blame ker khu ba blame ai bori pi ye ke jing pelut ye ke por ke ba kor jupi ban skap ban shashkor ye ke tien ke ba yem ke jung blai ngadon ban ai fi ke we ke tien ke jung blai ke belong ke kum gal jing pen ken mau ye fi we pa we ki khon ke jung blai ba nget kan long ke jing ban toy ke ba kraw ye fi kum ki kmi ki kpa ki men ki bala khamsan jo ke yeng ke sam hakum ki gi sngi ke ba ngi em manga ba pi ki gi sngi ke ba to ke mi ro e ke jing sniu tin ri pa ding yo i ke jing long jo ke ri ke jat ba ri ki briu ki gi sngi ke ba menta ke jing jot ke jing pat ke jing pura gi kwa man tiep ke gi ktien ke jung trai kan ai jing mot shibun ye ke jing ba jopi bat ke da kerpat i vi ba pin share lem shaki wei pa sen lem shaki ba ying besam ke jopi ye ke gi ktien ke jung trai knang ba kan long ke jing ker khu ke jing men toy ke ba kraw ye ke jing ke jakiro kum jo ke gi ktien ke bangan ai pa ding jopi lang ke por ke bong bori ya la ki jong ki khon ki kti na ke jing sniu buri no ye ki khon ki kti ke jung pi na ke jing sniu ko ki khon jung blai kala dei ye ngi kom ki long ke mi ki long pa ki khon jong ke ying ke sam ke bala he la sam ngi don kam bangin buri ye ki khon ki kti ke jungi shau trai jisu hakum ki digi sngi ke bangi em manga ba pi ngila don kam bangin buri no ye ki khon ki kti ki jongi ha u jisu Christ ngat ong yi fi ngi kom ki sakri go jung trai ngi don ha ke pren counseling center ha po nang ston ke ba man ke sngi ki long ke mi ke long kpa ki wan man ke sngi ki bri ki phone ki sms ye ke jing pat ke jing pra ki long ying long sem bat ye ke jing bom ko ngo je ki khon ki kti ka don ke jing ye le mar kenti ke ba kum kata na ka por se ka por kala day yang ngi bagin buri ki khon ki kti jingi how try chi tongan pdi phi tang lightly artli ki de khot na ga ktien ga jung try bar nget kan long ga jingker khu ka ba khrao ya ga jing ga japi nget kan ga ktien jung try kan long ga jingker khu ka ba khrao pi ki long kami ga long pa ki ba don ki khon pi la don ki khon ke bala he bala sam bala samla pi don ki khon ke ba sang samla pi don ki khon ke ba dang rit ga kwa ban ong yi pi to bori no kloi ye ki shau jisu shua ka ba bu setan on yo ban pejot ya ke jingyam ke jempi ki khon ki jung play namal ka bible ke hikayat ngi bon sien sipang ki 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 ban sajahap hakita kisngi ke ba khaddo ka bible kong hakis ngi ke ba khaddo kan wan ke por ba shitom ban sneng ye ki khon ki khti oh namar kata ngapen i phi ye ki artli ki nongrem jaga ktien ga jumble ban penlong ye ki khon de phi ke ba don buram ba ke ba tipsngi hakmat ke jong play ka bible ka ong kom ne apostol paul ha ka ba hikai ye ki beget hang tai ha ka balang se efesos wang ne ki ktien to pilong no ki ba start tongongin long ki ba start ki bangi itu ya kata ka por jong ka basniu ki khon ki jong blai ko ki long ki mi ki long kpangin kendit ban riu no da ka bangin long no kata ki bri ki ba start ban itu no ya kata ka ayom ya kata ka por oh kene ki shane ka ktien ka jong blai ki khon ka jong blai pidai ki u long kpa jo ke jingisam pidai ka long kemi jo ke jingisam ka badon ke jingkit kli ka ba kharao ting ting ke jing hikai jo pi ki kemi ki kpa yi ki khon khamla ka jing hikai ka surok pi hikai ma pi na yeng smong ko bang kila smu thu e ki khon ke jing pi tin re onda kila mi na yeng kila le shaki school shaki kam ki jam jo ki kala hikai ka perthei ka jing hikai jo pi ka khlam larung haki na marketa ngakwa badong yi phi ngin dei ban buri no e ki khon ki kti ga jungi how try jisu na bar ka bible ko ong
Usaitan udaya shalom saneng udawat ya nur ba undayo ngot teli nga snutu pi ki long kepang pi snutu ya kata ka jing ban sneng kun ban sneng kti hajar ki long ki juong ting ban sneng ki kun ki kti ro ngi shepting. Oh, shepting gi kimi ki kpa menta. Ban sneng gi kon gi kti. Ting la da sneng rom long. Oh, shepting hai gi sngi ka menta. Ban sneng gi kon gi kti. Ka pertei jong ka jengkala. Kum ba ka bai dong shitom hai gi sngi ga bakado. Ban sneng ban krau. Shitom hai gi sngi ga bakado. Ban yalang mi ki kon gi kti. Ting ki korban ban ki kon gi kti. Wat gi kimi ki kpa. Ting hai ba ki kimi ki kpa. Kisneng ki pen ki kon teng kimi ki kpa ki dan pen baik ki jingem bejugi haba kran ki kon tang shikentin ki kimi ki kpa ki ha man smum jak ya ke sentur kim not man kran teng ki surit men siem ki kimi ki kpa haba yeng wat ki kon ki badang rit ki badang kat snem ro shepting. Oh snolengok hai gi sngi ki bamenda. Namar kata ko ki kon jango blai ko ki long kimi galong pa shua ba kata kan wanja ha ka jiem bu jepi ngakwa ba pin pet ene ga ktin jeble kan long ga jingker ko ga krau ni don kam bangin bu no ye ki kon ki kti ga jangi ban buri no ye ki kon ki kti jangi shautrai jesu satan te ulaya sharom seneng na ko wei ke ying she ko wei ke ying ba on yo penjot ki kon ki kti piu I mata ki kon ki kti ki jot ki pat ki pra wan ki khna ke badit ro man hikai hakisngi ke bakado oh shem jenjar shem shitam shishati na markata ingla don kam mengin buri no yeki laki dang rit nyu prasnem stang ban buri no stang ban penrung no yeki haknugu de jeka ka ba de knang ba kinda yo rung ketika jing hikai de ketian ke jemu play ngalong ivi ki kon jepi ken light no na kita ki ki jong ka perthei igi ki migi pa la ka tre sitam tang ban pen biang ni kon gi hari ki kon bon ki sim ka bo ngatiep ya kene ki jung susah ki kon ki sim ka bo na mar ka tang gela dei ban buri ki kon gi ti ka chingi sau jisu tangan pen ingi pi ko wei ka jung susah ka nong rim na ka ktiem ki jung ublei ka kmi ke jong Moses ka Bible ki yetu ingi ba ya Moses laka hang tai ha ka ri Egypt ha ka ri jong ka jing mane blai tang but ka Bible ki yetu ingi ha ka tu ka por ka ba ka kmi jong Moses ba du pa ki kai Moses ka de ka por ba ka dang mi ka de ka hukum sim jong paro ban penyap no baro kho ya ki kun senrang jong ki Hebrew bang ro dai ban penyap ki ba po ka arsnem ter di ban peniap no barok ye kita ki kon senrang ki badang ka kani ka de ka ba mi na ka ordang siem jong lu siem paro jong ka ri Egypt bat kini ki kon Israel na mar bakila ya rom kila ya bon kila nang ya roy kila nang ya kabriu na mar kata udeu paro yo iba ki kon Hebrew kila nang rong shibon kila nang roy shibon na markata yo ba kilsa nang bon kalama ki bandengi na markata ngin peniap no ye ki kon senrang ba ro ban ngin pelat im tangi kon kente katu ni kata kede ka ba uni usiem paro kwa beki kon kin yo im ki kon kena ulap ai hukum bat ki sipai kelami keleng saudong kagarikusan ke syang darah ke digi kon Israel daga hukum siem bala peniap no iga digi kon long barok khot ka kemi ke jong Moses pat kayo snau ya kata hukum bala mi no siem paro ban peniap no ya ki kon kena barok ban peniap no iki kani ka kemi ke jong Moses ka Bible ki yetu ingi bakal laburi ya Moses pinapik na ki kitab Exodus kalanong ba ar pinlap na gata ngandong maningkong ba ar ter pinyo i ya kadika ka bakaja hakaktian ka jong play na kwa man pinifi ka diga jisha na kaktian ka jong try katnu ka long ka jing mentoy be ka jing ku ka bakraw ya ka jing ba jangi pinpik na ka kitab
Exodus kelanong ka ba ter pinyo iya ka jing shisha. Baka kami ke jong Moses kalaburi ya Moses on ka Bible lai benai. Kalaburi ya Moses lai benai. Kini ki beriu ki jong paro ki klem lalap klem lashem. Ya Moses namar baka kami ke bestat kaburi no ya Moses lai benai. Namar ka Bible ka ongi ba Moses ka dugo por ulang uba babreu hantu ka tata lempun ke jeng babreu ke jeng Moses. Ka kami ke jeng ka penut ban ai man syak peniap no yu kun jong ka. Kani ka kami ka penut ba uparo on peniap no yu kun jong ka Moses. Namar kata kala buri yu lai benai. Udah paro lawat keleng sodong ban penyap yok yaki kon yaki wiki Hebrew la yo penyap ba ro wiki kelong yang light no yo Moses na marka kimi geju kaburi yo hadu lai benai klem tip mano yaki jing bori jaga dega kimi kalong kimi ba start shisha but ka Bible ke tu ba hadian kata kam la shuban buri koki kun jong bri ke ga bang kwa mat ong yipi ki long kpa ni day ban don ya ga dur jaga kami ke jong Moses tongin buri e ki kon ki kti ke jungi shau Jesus Christ buri no e ki kon ki kti jungi shau Jesus Christ namar u syaitan paro ga kren yu syaitan udaya sharom shaneng ban penjat no ya ba bon ba ki kun ki kun kan te serang wan man penjat no uneu paro ringa kwa madong pek yang ga dur jaga de ka long kemi ga jong Moses ka de ka beriu ka ba start ba ka buri yala ki kun ki kti uneu nong shon ba uat ban penyap u klem yo mar balai kala buri kala tingkai kanang kun jong le ga kwa madong yi pi mentaru hang no pidon ni ki kun ki kti jibi to pin buri no ki kun ki kti jibi ha utrai bau setan ha bau ya chrom sanang bon yo ban penjat ni ki kun ki kti jong ti ke jing penjat ka ba krao mata ki kam ki ba shangkai ka ba ni yo i setan u penjat ya ba pon ba ki briu mata ki kun riet ro pi yo i ke jing tre ke jong setan ke de ki sngi ka ba khat ban penjat ya ki kun pi wat u kunlung ngala kran bun si ni wat u kunlung badang an lai snem ro la tip tik mata klam ai mobile te lam long ni habban penhun ni ki kun da ka mobile ni ki e ma pen subha pen bernia ki bat kela nang san ha ka tu ka jinglong ka besnio ko ki kon ke jang u play ngakwa man ong yu fi ki kon ke jamli buri ki kon ki ti wat nom pen bernia ki kon bat ki ki kam jang paro damar pi de pen bernia ki kin rung ke tu ka mensiam kin he kin san da ka tu ka mensiam kadang pi ndala he la san pi nom la ki pe nom la shisha sakabar ka nuk sa kabar kan pen yu fi de ke ktien ke jang utrai ba pin pe naka kitab ka baning kong ke jang Samuel ngiken mau ka Bible ke tu ingi ba u Samuel bat ka tengah ke jong u kila buri ya u Samuel hakal yeng ke jong u play ai ngo yu trai hakatu ko por ka de ka kemi ke jong u ne u Samuel kala pan na markam don kun ne gidi por kala duai ho play kala yai sha slam kala ya duai ho play ban ba u play ula yo sngo ye ke jing duai jangka nika hana hakatu ko por kala u play ula yo sngo ye ke jing duai ban ula ayu Samuel haka bat ka nika longkimi ko ang try ka men ayang udo kun ka bangan yo ngan ai sheme bat un long jong me bat shisha ka bat ya ga kulari ga jutang ka bala pelong badu belai bat ka yo no kun u Samuel bat ka Bible ka ang bahado bala pen ino bun yung no kun jangka u Samuel hadian bala pen ino bun kalit on no ya u haka yeng ka jong u play haka badon u no lendo jong play u Eli haka to ko por u new Eli u don haka tabernacle haka yeng jan ka jong u play haka tempel ke jong u play
Uniu Eli usang tai bat kan dika hana ka kimi ka jong Samuel kan lej aino ya u Samuel ha u Eli ba un he un san ha ka yeng ka jong u play bon like ni ka jing pen choi ban like ni ka no ka jing sni ka ba bon chat bat ka Bible ka tu ba kan dika kimi kan lej no bat Samuel ula he ula san bat u Eli u lendo jong u play u breu jong u play bala pen sle jong u play but uniu Samuel ula long jingkam ula treya ka kam jong kata ka tabernacle ka jong ublay but u Eli ulendo jong ublay ula he ula san ula he bolosan hado ba ublay ula kot yau Samuel kom uwe unong yo ikat kom uwe unong yo tolupa u jong ublay but unong yalam jong ublay ka Bible ke yetu ngi badu Eli ula he bad ula san kani ka hana padim chisin chisnam ke juan ban le jengo wan leban jengo ya u Samuel ubadon ha ka yeng ke jengo play o kani kani ka duksa ka ba kraw bat ka ba ki kon ke jengo play na kwa man ong yu phi ke ni ko por to phin le kum ni ko ki long ki mi ke long khpa ba phidon ni ki kon ki ti ke jong phi shim ni ki kon ki ti je pi yalam ni ki shaka yeng ke jengo play Bori iki kon ki ti jipi sha oblay haka jingi kai haka yeng ke jo oblay ai penrong iki ka bai begong lada pin hikai iki kon jipi baki dangrit ya ka akor ya ka buram hikai ka ktien ke jumli ong ba on dala shai kila he kila san kin om ken ria su nakatu ka jing hikai baki la yo na dangrit Piyoi ka jing yai bet ka jau Samuel nantu dangret hadu on the late no naka proteiro onam dan jing tuna but u bleu na shams lu hai Samuel na berbeli ka dei ka kimi ka basta ka bayalam yiki kon yo kon jaga shaka ying ka jamo belai na kwa ma dong pi don kam ning ko ki long kimi ka long pa ban yalam yiki kon japi ban buri ki kon haka ying ka jamo belai ban light na ki e jaga protei ko ki kon jable nga yo I don bon pat de Teng teng habalik jingi seng ki kimi ki kpa ki I penman ni ki kon shaying ong penman ba ki wit nga kwa man ye tho snu e yi fi haka jin shakri ka bangingi don ki kon rit wat kan bang arsnem laisnem ro kim juyam hayeng mane ki kimi ki kpa ba dang yo kon ki walam yi kon yi mane bat ngi duai pau play on bless ki ba ki om pentut ki ba do play dan kita kulung dengan puan kiot tiap bejar hadu pada wangi jingi seng. Dan jeng thot dan jeng wit ki kimi ki pagi sakri lai yo try. Aku amo dong pi yalam ni kun hayeng jango play pakin yo asngong ban ya yo asngong ke tien ke jango play kin yo ban rung ke de siem ban I ya ke yeng ke jango play ban I ya ke jing ro ke jing mane yo play. Dei ban I no kalai ki kun chi ban oh nang ya pen apek kun nama pi namar bale ki pen wit ngan ong ye pi kam nam dei kum ta ya lam ye ki kun Jesu ro ong kum ni wat sha wat khang ye ki dei ban khang sha ye ki kun long bakin wan shanga Jesu khang ye ki ban wan she ke yeng ge jong play ko ki kon ge jong play penrung da kane ka rukom ai penrung ye ki kon jepi bori ye kon jepi haki Bible study sentar hangno hono bapidon Hajan jeng pi yalam igi kono tai penrong igi jeng hikai ke ketien ke jeng belai hai ke jeng praktis ke jeng tem ke jeng pot ke jeng ro ke jeng mane yo belai ke jeng puli ke ketien belai ke jeng hikai ke ketien belai ti kenang san kin man bha kin man roy ha ke de ke jaka batkan ong pi on da ki man bha kin man roy ke de ke jaka ki dalah he ke la san ki nom kin ria ne ke de ke jaka kin yang ne bat kin light no kin na ki ke jong ka perthei kinam bang su ban le sha ka perthei namar bali ki la bang ban shakri yo ble ki la bang ban duai ki la bang ban tem ban put ban ro yo ble kun jong ble tongin buri iki kon ki kti ge jongi shau trai jesu shaka yeng ge jong ble buri iki kon ki kti jongi shau trai kenang bo syaitan onom yo ban penjot ban pen penjot pen sniu no iki kon ki kti ge jongi hang no ba pidon na ga por ki kon ga jomling a khot ya pi ga ga por bori ki kon ki kti ga jong pi sao Jesu Christ sekini ki artli ki points ka bang la pen ing ga pi ga ga por nget kan long ga jingker ko ga ba kra bi ga jingen ga jong pi
Tongin buri no iki kon jigi kloy buri iki kon jigi shwa ka jinjot kan wan iki kon gikti jibi buri no iki yalam no iki shaka yenga jungu play bakin shong hang tai daga jing kaman oh utrang yo ban ker khui pi bat ye ka yenga sam iki kon gikti ga jung pi tran ker khui pi sambat sherlang ye ga kubor shikwe beki we ken yo hilang beken yo tip lang namar ga digiski ga khadu faktan uda ya sharom sedang baun yo ngoit teli ki kon gikti ga jung pi namar ga ta tongin buri yeki ai beken he ekin san haka jing ai ka jong play un yo ban ker khui pi ga de kupor ngakwa mangan duai namada ka yenga sam jung pi play un yo ban ker khui pi bet ki kon gikti ga jung pi Kopa berkut ngawan simetrai gede gepot, gaduai ban gada IT no simetrai gede ki kon te begutrai, ki long kimi ki long kpa trai ki bodan ki kon ki ti ki beriet ki ban samla ki ban sang samla ki ban samla rukum jo, trai gada duai pelong ki Jesu bekora beki nang ban buri ki kon ki ti ke jeki shame ubalong blay jeki kamba, trai beki light nege jeng pejat nege jeng pensniu, trai beki light nege nuku nege pensniu hai ke am gucci try ngada duai no iki semeble baman na yo man kerku no iki kon ki chiki baman yo na pen khialo iki yeng sam gucci ble pelong iki ku try ngada ba don ngada ke jing start ke jing yo i ke jing tip ke ban na me jisi bekora bakin bori iki kon ki now saktan ko ba ya shrom shan ban penjot ke jing gucci try ai ngo jisi ba mes ngau iki jing duai kertengu jisu ban na surat ngada duai ngapan ban nga ai ngo Amen, but amen. Uplay unyo ban kerku ye ke jem go jumpi. Kublay shibon ngin si ye shampat hai ko way pan ka video. Amen. Amen.